Blay PUA kepada supaya PCCN sekian aman faithful and true channel akan ka sngi page ya kijing tho jong kini ki early church fathers para kini ki series lai tili ki video la page pang kata ka paki ong ka didake le ne kijing kai jong ki khat arngut ki apostol par tapat ngi page ya ka wipat ka jingtho kepada jong wei ukpa balang pada ukpa bakut wei nak ikpa bakut ki paningkong ingin saya ong udai uban nomor kat no bakut nomor kat no ukurteng jong ne udai uklemen jong ka Rome udai bishop jong ka Rome bat udai upo bru ha ka balang bro ka wei udai unai lam bah madu jong ka balang bat udai uklemen jong ka Rome Saint Clement of Rome. But akan ka jing lamprang akan ka singi pang une ukpa jong kebalang nyepet chua ya ki jing tho pada kapor mulum mulumala akaba une ula im bad ula tho ya ka we ka city syai ki nong Corinth. Te ingin pe chua sa pang ka jing im jong une u riu krau une u noyalam une u kpa jong kapalang une u Saint Clement of Rome but u la im but la sensyar ya kapa la kilabu kini ki historian kilabu ya ka tarik ya ka snem kandai puar hadu si spa iwei ne spa ar ne kumta kata mut hadu kasnem ke pakano kita tikena tama mulumala ke snem si spa iwei spa ar spa lai kumta kijing tho kerteng ki barim ya kini ki bishop jong ka Rome ki pini ba u Clement ula ban long unong bud banikong pa ar ne balai hadin jong u Petrus ula ban long banikong ne u pa ar ne balai kejing pensisa ke bakhambiang bat kepala priang pait ba ka ong pu udai unong bud balai jong Petrus hadin u anen Cletus ya ubala khadru tang Cletus ubabud hadin u Linus kapamut Petrus Linus une anan Cletus lene u Cletus kejing penitu jong u Dio Cassius ni ya kepala sim naka jing tho history syapang ka hima Rome ha ka jing tho ka ba paragraph ka ba ndrupunyau te une u Dio Cassius upiritu une u Clement jong ka Rome bat u konsul uba syapenyam uta uba kerteng u Titus Flavius Clemens uba dei u dekat jong ka ying sim ka dei ban kentai kemud kam dei kumba une ulapen ya dei agata kapor jo ya une u Clement jong ka Rome ba udei uta u konsul uta konsul jong ka Rome uba syapenyam uba kerteng u Titus Flavius Clemens une u Dio Cassius uang ba une Clement kemud udei une ken une konsul makane kam don nongrim bat ki bishop ki layak kentat ya ka ni ka jing ong kumta bat ke jinge jong u origin way weleng do ha ka we ka commentary ke ba ula tho halor ka gospel kum yanis kalau ban riu khat lai pun riu bat so way pat u bishop u pakerteng u Eusebius ha ka jing tho history jong u ya ki ba kini akian mut ki pen itu ni ki pen iba yo ne u Clement jong ka Rome but ya u Clement u batre lang but u Paulus apostol u de u apostol u baune u apostol u Paul u kudeu ha ka city ke jong u syakinong Filipi ya kan ka kerteng Clement abi pe ha ka lenong ka pasau city syakinong Filipi ke long ka pasau khot ka balai kam don si sya ke jinga dei ka paklain dari penedei tu Clement bat you ne Clement bangya keren menta man pensionary mi kene kerteng apostolic father berlong
Kaju ka line kapor jongki apostol. Ya uni Clement ka jinga de jong u bat u Petrus kalong ka bom ta piang ba. Henry la u de ne em unong but balakala na ka jinga lap balakala no na ka jinga lap jong u Petrus kumba ka Studio Clementines ka ong lane la ula sya penkentang kum unong mi pateng jong Petrus da u Petrus hi kumba u tertulian u ong Henry lada omde kitaru Henry udai u apostolic father but kane ka kerteng ka dei jong u da ka dau ba udai u briu jong ka por kap jong ka ba ki apostol kidang im Kisnem baju ai kum ka porsen syar kum upop ya une u Clement kade haka snem kandai puar hadu chispa iwe di kim don ki bala ban sim bakade tik kumta da ka banget ba don ki saki ki babiang ba peni ba ka jing tho jong u ka patang sa hadu menta kade ke para tho hakapor kumba kisnem prapo AD Anno Domini kemudian kapor jong Chris. Pat kadai ka jing tho kepala tho kadba udang day u bishop jong ka Rome. Kini ka jing tho ka siti saki Korin kemudian kadai ka jing tho kadba u ladang day u bishop jong ka Rome. Unong tho ubu ya kapor sensar jong u kat kum kane. Tamanta ngipet suatang si bentak kendiat hakane ka siti syaki nongkorin kum ka lamprang ya ka ba la kami apdiang barok-barok ya kane ka snam jong jing tho ya kane ka siti jong Clement bishop jong ka Rome syaki Korintian berkata ka snam babun bagi kami apdiang ka de ka snam ka ba prapo bodon kiba bu ya ka snem jong jing tho ekan ke siti ke snem khandai phunriu ane khandai phupra kumta teto in kami page menta saya ka ya dei bat kan ka siti mindak sudah page ya ka jing im ka por badon balasan syar une u Clement menta saya kan ke siti saya kino Korin ka lamprang ya kan ke siti ya ka bala tip ba kane ka siti kum ka first letter to the Corinthians ka siti bani kong siki Korin kane ka de tang ka wei ka jing tho ka wasisha jong u Clement ka patang sa na ka panta ka siti ka baar ka don sa ka hakawai pat ka jing yathu ka jing tho ka bani kong sha sekine ki Corinth kepada ladon hakaktin Greek kadang sapura hakaju kata kebakiong ka codex hakaba ikan mau we bisa ubakerteng ubrienos ulalap ya ka didake ka Greek codex Alexandrinus juga spasnem kebesan kaduna tang naga benta hadu ka lenong ke ba san punyau ka dekat ke bandriu hadu ka lenong ke ba ndru pusau dekat ke ba san ka lenong ke ba ke benta ke pesan nang ta ki jingkelai saki Syriac bat Latin kidang sapura bat ha ka Coptic version ha ba tho ha ka tin Coptic kaduna tang ka to ka ne ki lenong jong ka ne ka siti syaki neki Korin hakabaya dei berkatarik jong jing tho bun bah ki priang ya ka snem khandai phunriu bat khandai phupra Henry klem da don ka tau ka babiang pat kane katarik ka syong haka jing priang ya ki snem khandai puar hadu sispa iwe edi ka porsen syar jong ne pop kum ka porsen syar jong u kum ka jing long pop jong ka por bu long pop Henry kini kiterik kim long kibala pediang da kibabun. Bad ha kiktin sedang jong ke siti lene kiktin lamprang jong ke siti kebaong
namar ki jing jia bakan san bat ki babun sin bat ki jing ki bala jia hangi ki ba la sim kum ki jing ya thu isapang ki jing ban ben hakapor jong upat sha domission bat ki jing beni hab bat ki jing jia hakisnem khandai pupra hadu shispa iwei edi Henry ke jing ong badon ke jing ban ben hakapor jong domission kari tang ke jing mut ke badon tang kato ke ne ki saki unong tho unge badon ke saki ke ba khamba hakalalong ke ban pusau jong kane ka siti hakaba la ai ki kerteng jong ki nongra siti syakorin kita ki kerteng dei Claudius Ephesus bat Valerius Vito kini ki kerteng ki pen I baki dei ki bara light na ka jing ring mrau le ki jing long mrau jong ka ying sim upatsya Claudius bal im haki snem san pusau bat ka tengah jong u ka teng ka Valeria Messalina kani ka ba haki snem sapupra ka anjong ki roman ka khang ban pelat ya umrau shwa pa undap hakas nem kapalai pau karta kumta kini ki arngot kimla ban kha omsim kimla ban long ba la kha ki hadin jong kasnem kapa arpo edi bat lada la plait ki hakapastang jong ke jingsen syar u Claudius ki la dei ban la kha ki hakasnem shipau kasiti ka ongru ba kini ki briu kila temen haka jinget hande lada bu ya katarik haka snem ke ba khandai punriu ne khandai pupra edi kini ki briu kinlong kumba prapau lene khandai pu snem karta kepala temen palat ban penlong yaki ya kita ki nong syapa ban late ban mare sya korin ki briu bala khandai pu Propose nem karta kin mlasu ban mare ka khamsuk ban ngej ba kini ki briu ki long kumpan repose nem bat bala tho ya ka siti hakas nem prapo edi kumta ki jingchia pakan san ki bala kedau ki laban dei om ka jing ban ben henry ka jingjia jong ka mariang kum ka jing ptei jong ulum Vesuvius Shabar ka Naples hakasnem nyopu kundai edi kepalawan ra ya ka ding ba ha Rome bat hadin kalawan ka klam ha ka jing sisha ki jinglong harom hakasnem nyopu kundai edi ki puni shai ba ya ki ne ki jinge ki ne ki dei kita ki jinge ban ya ka ba kata ki ong kadladon ka jing ban ben ka siti kamdon bun kijing kedau nakajutang ka thamai bat kijing yap jong Petrus bat Paulus la kedau kum kijing jia ki batang sen kineru kidai kidau ban bu ya katarik ke bakham mensua kemud umdei kanai punriu le kanai pra handai kedai prapo tementa ingin sedang tang si paragraf nakanika siti sa ki niki Korin na une u bishop jong ka Rome u Clement namar ka introduction ka la jorong tingin ai tang kane ka si paragraph na kane kepada ka address jong une u bishop jong ka Rome u thok ne ka balang u blei ka basa ha Rome sya ka balang u blei ka basa ha Corinth sekitu ya ki palakot ban penkuit da kamon u blei lengba utrai jongi u Jesu Kris ka jinga ei per ka jing suk na ublei ubadon bor boro kanang roy happy lengba u Jesu Kris namar ki jing jia bakan san bat ki babun sin bat ki jing ki ba la jia hangi ni dei ban kubur ba ngi la slem ka to ka ne ban pai khamat sya ka jing ya ka jia badon hapdeng jong pi ki ba e kamtam ya kata ke jing kan at ke basniu bat ke bom khuj ke bom dei ban jia hapdeng jong ki briu jong blei haba kitu
ki kato kat ni ki briu ki ba khlem jing mut bat ki ba lek kat ba ki mon ki la penlong hadu ba ka kerteng jong pi ka ba don burom bat ka ba don nam ka ba dei ban I dabaro kala sya pen ja burom sibun kane kade ke jing sedang jong kane ke jing tho e kane ka city bat kumbai ong mane hak tin lang prang le sngau hang tu te ya kane ke jing jia bakim sim la ban pha le ne ban lej hakapor ka biang nakadau jong kita ki jing don ki jing khanglat ya kalenti bat ke jing lej jong ki sya korin te komen kapara kum kini ki history jing tho ki ba nadu ba sedang jong kapalang ni sedang matai kini ke series nga persang bon ra shapi ya kane man kasngi utrai ban wan ra shapi ya kane ka topik le ne kane ka phang kane ka subject ya jong jing tho jong ki kpa balang ha ki baladon ha nadu ki por jong ki apostol ti une u Clement udai uwe Clement bishop jong ka Rome taba ngitip kum tu ngile sngeu ya ki snem ba ulaim ba komlong kum tu namar ba kam namar jong ki jing ban ben bi ki jing jia ba per ha ka por badang sedang jong ka balang ti ki jing tho kim da yolat ban bu ba namar ba ka bun ka por ki hap ban pedri ti ka don tang ki jing jia ka ba ya thu khana pateng ti kum neru wa de ke ne ka jutang pa thamai ka bangi ong kalong ha kata ka dur kede ke jing ke babun kede ke jing yalap da kaktin na kata kadau hadu mentah meneru ki jing bu bat ke jing patai ki bakhambinia ki don ha ke jing tho ke jing ong ha kaktin pat henrei ya ki spas nem ki ba kham hadin ki kapa jong ke balang kemut ki bishop baro ki lasdang ban persang ban bu rinti ya ke ke ba layathu pateng banbu da ka jing tho pat de na kene ka daw ngisa yo ru ban ai se philang ba jong kene ke channel yakini ki jing tho yakiba kini ki pa balang jungi ki bala tho ki pa ki ba kham ha shwa ki bala kren ki bala tho ti menta ki las dang banbu de menta wat ka kini ki snem ki ba ki spas nem ki ba kham ha shwa kila sedang banbu ya kini jing tho di konmen kepala ya sami kini mentangi dang sedang di ini iba kendia du le se pila ban sengap pila ban ya tu lem ya ki weiru ke ki bala jia ha ka por badang sedang jong kebalang pat kumno kani jing kai siapang ukres kuno ban im ya jisu kuno ban im kum kita kiba layo ya kani ke jing pin im kuno ki bakin late ban ya lap ban ya tu lem syai ki para briu yakane ke jing im ke batmai tin mar kata ke jing im thmai ke mur ke jing im hau Christ Jisu jing im hau Christ Jisu kamde ke jing im ke batmai ke ba penkela ya kitu ki badon ha ki jaka ba per ki culture ba per kum ba wan sakane ke jaka jungiru bakin wan man penkela ya ka jing im ke jungi re ke jing wan man penkela ya ka jing im ke bangi ju im barabor ha ka im lang ka salang kum ki bala im ha kanore kano ka jika ha kanore ka culture barwan ra ya ka basisha ka jing thamai kemut ka barwan ra ya ka jing sisha barwan ban itu ba udon uta ublei ubadei unong thawi ke berkhoj bar udon ukun balawan ban longbriu bat uwan ban kitno ya ki pop ka perte ya une ngi yalam dei ban pen thamai dei ban pen kut no ya kano ka nongrim ka baladon lupa ha ki culture ba per o ye ka bom ya hab bat ka jinge jungi haublei ya ka jing pai jungi shaublei ya kata ngi pen bha ya kata ngi pen bha ngi wanra sha ka ba kham bha bangi pendu bangi pendu ya ki berkhoj ki ba ya lam hi pat ka tibriu ka tiblei ka tip hok ka tip sot kane khaba ong kane ka niam kristan ka jingmut ka ba sisa bat ka ba dei hok ka dei ba ngi pen bha ngi wanra sha ka jing bha kata ka jinglong thamai padina kane ka daw uji suru so ong
tolong ka jing sai jong ka perthei kumu jisu ui lali uang ngalong ka jing sai u paru yang i pangin long ka jing sai pengin tebe ya u syarak pan penyeng halor uding penyeng syarak ko paru kin dip i ka jing sai te kumen ka para kene ka jing khot yang i we ya sam ya kini ki video but like but subscribe pilaru pan kersan hadu mentangi don san ngot kiba jukersan man ka benai ya kene ke channel ngi songo ya pi kini ki san ngot ki parlok but nga khat nga weru ba pinang ya kersan susu ya kene ke mission jung jisu kene ke mission balang ba jong kene ke channel ngi lej ban pendep ya kata ka ba ong u jisu lamba kini ki tundong internet ba u blay ula ai ya ka jabing jong buri ban thaw kum kini kilan bangin lej kumo jisu ong ke lej sa satlak ka perthei bat yalap yaki di kane ke de ka we kalat de piru ki ba sengap yang la pisam ya kane ke video ya ki wipat ki video lengba jong kane ka channel piru pinle ya kata ka jisu lapta ya man la iwe pa iwe i kristan i kun jong kris to ko train kur ku pi iwe pa iwe sa kendu biang next sunday alor kane ka pang